Ong ma phi mynta, ma nga dei Khasi. Ma nga dei Khasi. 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 Itu i lok jong phi dei Khasi em? Ma nga katu ka lok Khasi. Lak kham biang khyndiat. Ong bha. Ma nga katu ka lok Khasi. Khasi ym dei, Khasi. Dohkha. Dokhar. Ong dokhar. Dokha. Dkhar. Dokha. Dkhar. Ym dei dokhar. Dokha. Dokhar. Ma nga mone wan sha ïew, ba ka ktu ka ksu ma nga janda janda jan ïap ma nga. Balei beh? Balei ki beh te ki ksu ïa phi? Shano tip ma nga. U ksu da kan tu u ksu. La la ban dei ksu ksu i ma. Dait ma nga utu shalit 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 eh. Shari shari. Kumno kumta? Saw tylli u ksu wa heh wa heh. Ym dei saw, saw. Ma phi la ïohi tu lok lok ma. Tu lok jong nga te bha briew ma. Ïohi te phin. Kum ma shu rai mo long. Thik. Ani ta te. Ma phi don bok ke. Te phi te don bok sha hi. Phi trei aïu man la ka sngi? Ma nga leit don kam man ka sngi leit tu ïew ma nga leit office teng teng ma nga leit bun kam ma nga. Katu lok ma nga dei katu ba kari Satan. Ma nga ruh katu lok bud katu kari Satan. Kumno? Ma nga ong ma phi tu lok ma nga dei kari Satan. Ma nga ruh bud katu kari Satan mynta. Khristan ym dei kari Satan. Kari Satan. Kari Satan te dei Soitan te katu. Khristan ong. Kari Satan kin.